syukur nakaslem jong unausan hima. Ke National Hanyau Trap People hapo ke jingalam uba wat bor manar uba longkum General Secretary kalapen pau ke jing persya bat penrem jor hakabaya de bat ke jingle don bor ki he nong penyat jong ke karkhana dau bilat top sem kabadan hathang sky da ke hukum ni ki pulit ki ba pahara ban bom na phang ni ki bre ki ba wantor she ke jingalang pen sngopat ba ne ka public hearing bala penlong ne ka karkhana menhinin ka sngi ka arpu sautrik unailar kum shibenta man penhe ya ka slem trekam jongka nagaliang ka seng galabo jing keliru ya ka tanat pulit bade ka sarkar jela ka baong bahato kadai mo ka rukom baki pulit senrang kin bom kin tit naphang wat ya ki kin thairu bat syai ki pulit kin thai labo jing keli ka seng Shushu habaya keren bat kilat pathai kubor mentak sengi ka arpu santrik unailar nakaliang ka NHP kalapen paru ke jing penrem ni ki pulit ke jela ki bala pen ko ngu yaladi hakmat ki nongelam ke top sem bat ka seng kala mahamru bakanam shong klikti hakabaya dei bat kani bat lada ki he nong penyat ke karkhana dau bilat ki pen i da kabor kum ka sengru kamban si ban le da ka jo ke rukom halor kani ka jingjian nakaliang ka seng kala kinturu iki pat ba ka than banya snok tilang ha ka ban be kerat iki breu jong ka company ki badan kti ban kinshot bat penshit iki pulit ban bom naphang klem da khin laki dai ushenrang ni ka kenthai bat ongru bala da ki tu ki breu ki dang shong dang sa hapo ka karkhana kum ka seng kan sale ya ka badan kam ina leng jong ka seng kanong yo i bat ni pen remjor halor ka jingle jong itu ki he jong ka company top sem ba ki la ai ya ka hukum ya ki polis ban pen stom ya ki tu ki pat ba halo hakbai dai bat ka tu ka jingjia minin ka sngi jong ka ar sautri banai ba ra arjara hundru hangte hapo ilaka narko namar ba kini ki menderi ila hukum ya ki polis department ban pen stom ya ki pat ba balai itu ki polis senrang kadon se kabor ba kitu polis senrang ki bat ki pen stom ki ya ki kenthai bat kidat kisok ya kitu kenthai balai ki polis ki kenthai ki don sei namar bangio i ba ki kongo ya kitu ki he jong ka top sem bala hukum ya ki ban tem ban syok bat bandak na ke benta jong kitu ki pai ba ngin aliang jong ka seng ngin mailat bat ngin om chong klikti namar hakum kani ka dor baki mendari pen i namar ngin aliang jong ka seng ngin pen i da kabor habai dai bat kani namar balai kin om khain kor kin om khain ya kuburom jong gari bat kajat bandru ka jongi abaki wan sakane ka jaka jongi bakila wan ban trai kilawan kide ban wan da akor da kabrom om bakin wan ban kri aka ri bat bat char ngilio i pau chai ba ki mendari kila sedang ban long ki trai jaka ki trai buluk hakane ka jaka to kedit bandru ngina leng jong kaseng bat ngi khot ngi wer ki pai ba ban yesnok tilang bat ngi kaseng ban be bat ban krat yau tu dakar bale Kelompokor bat balik yakini namar ba ulepen jak bromro yakari bat kacai bendru kacangi Henry ngin aliang jong kaseng ngin om ailat ngin om chongklikti udai ban mi nak ato ke factory ban lek chakchinong gajongu lau dang sang la dau dang sa hang tu ngin aliang jong kaseng ngin pen i yaka e ke badon kam te kunta tangata Henry bat sakawairo ngan penrem jor halor kane ka jingle jong police department balai ajaka baki day ban ai ka jing syakri yau pai ba hakum ka tu ka jingjia balai ki pulit department ki la long penban bat ki ko ngo ya ka hukum jong tu he jong ka company top sem ba la pha sho pha tet ya ki tu ka pai ba ki badon ha ka tu ka chaka balai sngap ru ya ka sur jong pai ba balai usule kuman balai ki su ko ngo balai hang tu ki don ki additional SP don USP don ki DC don additional DC balai balai kile ya katu halor baki don hang tu bat kirang ba snong ro ki don hang tu balai kim ai balai kim la ban ai ya kate kari bat kacat bendru jongi namar baki tu ki pai ba ki bayaki namar baki yo i ya ka future jong kelawai namar baki le kendo ya ki jing sibun bakala kta ya ka ko ya khia balakta ya ka umbam undi na ka benta la kila bat penhe ya katu ka factory ka jongki kumta hakane ka por ban nga yos ngero ban nga payro hapok di social media katno ka jingpang not ka jongi ban no katno ngidap ka jing si halor ka tu ka jingle jong utut khar bat ki police department namar balai kimla ban
ai kata jing sakri yang pai ba ka bakam chai bat ka bakam internet ha ka bai dei bat ka tu ha ka jaka ba ki wan ban ai ka development jong pai ba theu se ka long da khong pom pen ban ki la long pen ban ki la pen ni ya kata katma menin kasngi po ante po ilakan napu nama ki la persya na do wa ajar thang sky bat ter di chnong di badon marjan bat kate ke jaka namar ni yo i balai gitu ki riu e ri ki riu e ya ka me mariang ha bai dai bat kane balai ki pediang ya ka tu ka public hearing namar balai ki pediang ya tu public hearing ha baki ong men handin sngi ngayo i bangadon hang tu ngayo i bagi tu ba e ya ka me mariang kila klet kumbom esho ya ka me mariang kila kasyan bat kila aibor ya ka tu ka factory ban pelong ya ka public hearing klem dadon ka mining kalalong useful hendrai nginoleng tu ngaseng nginong kichong klikti kituro kilong kiba kuno nginong bai ngin penrem jor halor ka tu ka jingle ka tungki tanggata tepai nakaliang ni kaseng ikit bok kil weng yak tu ki riu kentai bat ikipai ba ki balasya penstom ki police department ai problem don rengkat baki kenang bakin yo ya kamet ka kabakot ka bakya nang ne sekmat yo bakin te ya kalawai ke jongki ha ka badai bat kane tangkum ta kulai sport